ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kekenhun yelek kai jong Rimen SC kalalong kaladu hak lempung yelek kai football bala tiap kum ketirak sing knockout football tournament Arja Arpsau bala pelong dak Khasi Students Union Nong Cloud Circle ya ka bala pelong ru kum Shibenta bandar ki kan mau buram ya ka lingku sngiya besispa prap kendai jong UCM tirak sing bat ya ka bala ju pelong malau snam man kan mau buram yo news UCM bakrau ke hima Nong Cloud bulong UCM don nam jong kari bat ke jai ben riau dak ni ke jingjob ke Rimen SC kalala ban peliem ya ka hat target da Argo Lenot hak jing elek kai final ka bala yo ban khur ya song pisa ka balong Sanpho Haja tingka ringkat ke trofi kat ba ka hat target ka layo pediang ya song pisa ka balong Laipo Haja tingka ringkat ke trofi ya kan ni ke lempung jong news nam Arja Apsau lawan ban penha perda do ba bante do ling do ubadeu MLA jong mau kon ro constituency hak jing don lang UCM ke hima Nong Cloud upa EMPM CM ki kurs MLA ki noyalam ke snong Nong Cloud ki noyalam ke KSU seng kemi kon thobru ya ki dekat ke KSU ne ki district repair na lor ki ki bala shakhat ngubha Hakabaningkong sngo ban aingu yu blay try kenrat bala penla yang bat yang ngilang ban ya don lang ringkat na kabenta kani kesngi ka bakrau jong uriwele uriu krau bala khindo bala IT la ka jong ka jingem na kabenta ka ribat ka jaj ban riu ka lingku ka ba shispa prapu kandai snam jong utirot sing sim nakaliang ka jonga nga soban ay kublay kerpang yaki reurang ba kat kibedon lang ni nga numjer kerteng su kapor kalaya ipaim bat kumju khamtam yaki samla jong ka KSU Nong Cloud Circle kibala shim yakani ka benta ka ba kongsan na ka benta ban pelong yakani ka jingela kai football kum ka jing ken mau buram ya uriu kraw jong ka ribat ka jaj ben riu ka bait ka jongi Akuwa banong ya pihang ni tang si kentin Argentin ki samla ken mau ba ka jaj ben riu ka jongi habarang ki samla ka jaj ben riu ka barang don parang ka jingele ka jaj ben riu ka bam jai tu jai pene ka jaj ben riu ka barang ki banyele na ka benta ka hok kamut ba ka jaj ben riu jongi kadang im kublai shibun KSU kadon ka jingedai ka bajan bat kini ki khon samla bat ka sengkeme bat kini namar ngarung ladai wei na kinong kitkam hakipor ki barim haka KSU kata kadai ka langsning circle nagaliang ka jonga nga soban ay kublay ya samla lingkoy ibalong iwei nang kinong kitkam jong ka CSC baydon lang ringkat ang ni but nagaliang ka jonga syuabangan syong nga sngaw ban penpaw ya ka jing so komen ba nagaliang jong pikon kiskom kum kikon samla pikam klat ban khot ban ya don lang ringkat akum kani kesngi bat akaju kopor nga kitbok kit riang ya artli kini ki team ki ban ya kani ya ka final ai baga team ka babyang kan long kenong job bat iki paj ba nong jong snong jong kathan mairang hibro kawai ki balawan ban sakhi ban ya don kani khroi ban ai men sim kani kadi ka buram nakabenta kathan jungi bro kawai Islam KSU Slam kari ka bait jongi tangini kentin kublai shibon kublai sia jarngo